Arngut kirunar kibla kado bekla lia eka kambi ijat kinthai kila persyang man pet nakti jong ki pulet kat badang yalam meki manait pen i biang eka jaka bekla lia eka kam padha ka jing persyang pet kila sha sho jam hau palba ha shwa bekin sha kem biang ha ki pulet men ha ka arpu pratrek unai tung aja arpun rio kat kum ka jing thu ki pulet hadien beladap pen i biang eka jaka baja ka kam le be ijat kum shibenta jong ka jing tokit harudrapur uttarakhand ka badang wan phai shathanat kajing khapnya ba kajing julor kinsan ka kali pulet kalapin long man pen ria ikirunar sha ka wei pat ka kali hagate ka po barang pen ria gate ki arngut kilalait nakti ki pulet bat persyang ban phet henry ki pat ba ka don hagate ka jaka kila kerkut ikirunar ba kila kinrop kinjat bat kura yaki ki bor pulet kila hap ban khat jingerap ni ki wei pat ki benta bat pendan kam la ka bor ban pen prai ki pat ba bar hadien kata kila yo kem biang ikirunar bat ra shathanat hapreng ki jingera ka ba perking Kini kemukot duma kede bagi jingja hakajan mir arpusan terik unai tung arja arpun rio. Haba kawai ke samla khat khandai snem ke batrai ha SIDCUL Industrial Area. Kalamu dui balai ngut kibrio kala rakbor ban le bi ijat yaka. Kat kum ke jingya thu jongka yaka bat ki parlok lapin bor ban kiyo haki thuk bat yalam shak gararpur. Arngut ne ki badan ringkat bat ka Kila light pet da ka bakin thi na ki thuk kat ba ki dang yat henry yaka pa la ra bor bat le bi ijat shwaben e no yaka hakate ka jaka hadu ka step jong ka singi ka bobot hadin ka jing tokit ki pulet kila light kemi ki lai ngut ki runar hakamir arpunyo bat arpu pratre unai tung arja arpun reo kat kum ki jing thu jong ki pulet ki runar kila siat e ki pulet kabla pen long ki pulet ban siat kila bat ha ka ni ki jing siat wei ni ki runar ulamin saw ha ka kajat kat ba arngut pat la kem no Uruna ro blamen sa udang sha sumar ha hospital kan bai ki arngut ki pasha kem ki bla sha sho ha ki pat ba la pha no sha judicial custody bar ka jing toket kadang ya chakman ये रेप के आरोपी हैं ये दो आरोपी रहते हैं एक और आरोपी कार धीरे है और इसको देखिए ये भागने की कोशिश कर रहे हैं फिर भागने की कोशिश कर रहे हैं जो है ये अभी भी देखिए ब्लड बजा जा रहे हैं और पीछे से देखिए टीम और काफी भीड़ है देखिए अरे मारना मत मारो मत यार Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet.
Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam kta I ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kambha ka jing im ba kambha pendon kam daki marbam medon ka sharp plus F menta ka sni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.